Kaduk kadwai haden ke jing up kbi lenti ke bala bun sengi balano ki aktor Bollywood ki bapaunam bakin keren halor kene kamat ke jing khi jong ki samla pule hajantar mentar city tebenta u Salman Khan aktor Bollywood bapaunam ulami chekmat ban ulatho ka Twitter account jong ukum ne kadai ke jing khi ke ba jajai sisa ngasngosi ba kala long ke badon ke jing kenan kemensem jonga ka don rekat bat ki samla pule bat ki long ying long sem jong ki bala mensau ke jing mi pai ba jong ke paper lik kadai kamat ke bak khia ngasngok men bantip bat yo i ba ki samla jong keri India kila wan lang pandawa ya ka rukom pule ke bak khamha bat ki kmi ki paru kila ai ke jing kersan yaki nga ajing ro ke bak rau ya karai ke bak kila chim kila peni ya ke jing ai tilut ke jing sisa bat ke jing angnut ban pule chitom na ka banta kalawe jongki bat bante ya ke India ke bak khamstat bat kham kiu seprang kene ka andolan ne ka jingi khi kadai ka lenti ka badai ban bud bat kisamla kila pelong ya ka da ka jingsuk kilong slur bat kidon ka mensem ka baskem da ka jingkwa ban yo jingnang jikstan nganget ba kene ka pateng kan perserong ya kari India kene ka mat dei hapedeng kisamla pule bat kitanat pule puthi omdei ban pelong ya ka kum ka jingele san perthei ka jingro abat ka burom kadai ban lek tang cha kisamla pule jong kari ngangit ru baka sorkar kan ai ke jingkersan ke bapura bat kan peklan cu ya ka rukom pule kene kan long ka jingmentoy ya baro ngakarmen bat ngaduai ba onsim ya karai ka babha ublei unkurkhu ya phi baro ki bakwa panyo ya ka jingnang ka jingstan ka jing pule ka dei ban long ka trend bat ka fashion ka bat thamai bat manla usnem ka dei ban nang kham paunam bat kham itnat hadu ba kibru na kiwe kiri kinwan sa India ban pule bat ke India kan kelalong ka jella pule educational hub ka ba paunam ha ka perthai